Yoro itrai. Ngadap dah kejing kemen, dah kejing sungu, you BLEI bahasa sisin pak ni kepot. Ngadan man pensau biang you ketien ke jong BLEI, hapadeng jong fi hakane ke sengi. Ngangai ketien ke jong BLEI, ka ai jing shai, ka ai jing sung thu yang ni. Baga ketien ke jong BLEI, ka ya thu lupa ru lene ka batai lupa ya ki aka barok ya ki ban saja. Padahal tak bangi pulih ke ketien ke jong BLEI ni, bo BLEI dah dia tu lupa ia kata kaban saja. Padahal tak ke ai ke baja, ke ai ke bakalong ni PYRTHEI ngim ang lengo ngim sa ko dum nama ngi snuk tu. Baya ka wei pu wei ke jingja, ka wei pu wei bangi wi kan ke PYRTHEI, ka dei ka belada dan lupa ha ka Bible, ka dei ka belada dia tu lupa dau BLEI. Tadai tak ko pergi bangai ngi tip ba ka ai ke baja ai ke balong bang ni sung thoro ya kita ki ai baro bang ni sung thoro ya ki por ki ayom ba kam tam ya kita ke jingwan ke jong trai hakani ka por mentang aku ban kran ni ku ke subject am ba kita kalong BLEI ba BLEI usha ya ka pop bandon hakani ke PYRTHEI BLEI ba BLEI usha ya ka pop bandon hakani ke PYRTHEI ne ban sha ya ki riu ba man bandon hakani ke PYRTHEI hoi kita kata jing shisha BLEI di bokot BLEI di bohok te BLEI pat busha ia kata ke jaklia BLEI pat busha ia kata ke jing baman bat ia ka pop bakan don sa hado menta BLEI busha bagi kita ki breu ki ba imbaman bagi kita ki breu ki ba yat baman ki ba long baman BLEI bagi dang don sa hado menta BLEI ba pendu no BLEI ba penjot no. Oh, ladangi perkat ya kata tengi i bakadan ke jubab agak ketien ke jong BLEI. Tadi tangi i hang ni abang pulih ke ketien ke jong BLEI tangi pulih ke nega pot kan ke jubab naga ketien ke jong BLEI. No Matius kun nong bakat lai dekat ba arsau ke tu ingi bat ka ong kum ni. Ka ong ya ka wei pat ka parsi ulapu akmat jongki uda ong. Antarai ya ka hima ki beneng kum ubriu ubalabet usembai babha ha ka lengka jong u. Pi ka hima ki beneng ka dei bi tek kum ta ubrie u babet no ya tau sembai babha jong u tading ta kwa ban ong fi ka ne ka singi ka hima ka jong BLEI am kita ki badon ka hima ka jong BLEI ki dei ki breu ki badon yom u sembai u babha ki ba pediang yu sembai u babha ki badon ha kata ka hima ka jong BLEI ki ba yo ia kata ka jingba ka jong BLEI bagini ki breu ko mo jisu ang wa choi ka hima ka jong BLEI bari ka hok ka ju ini ki ai borons island tam happy ki breu shisha ki ba wat yu trai ki breu ki badon yu Jesus Christ ki don ha ka ne ka hima ka jong u bala ki don ha ka ne ka hima ka jong u ki don ha ka hok haga jing sup bala ka jing kemen ko mangi puli mo na ka ketien ke jong BLEI stish ki nom room ka nong ka bakat sa wa ka bakat nyo ka itu ingi bak hima ka jong BLEI ka mde ka bam ka di ka hok tading ta usumba ai bobha jong BLEI oi habu la bet ha ka jim ke jongi ni yo eta ka hok ke jong BLEI habang yo shisha yo to sumba ai bobha jong BLEI ni yo eta ka jing kemen ni yo eta ka jing sup ka jim ke jongi tara no brio wa pediang shisha ya ka ketien ke jong BLEI udan ya ka hok ke jong BLEI udan ya ka jing sup bat ya ka jing kemen ka jong BLEI ha ka jing im ke jong o dei tangi ai ngu yo BLEI Pun na pedeng jongi ki pas ngap aga ni kapor ni don na ki hima ga jong BLEI how to sembai ubabha jong BLEI tadeng ta ni ihang ni pa kay thu ingiti haba kidang yo thia ki brio ulawan ubushun ye u ulobet ki nyut hapdeng ukau te ulalaiwan no kababo ki thu haba kadon kababha uni ubushun bu tau du syaitan hapdeng jong kata kaktian ke babha hapdeng ta usembai babha usoitan uwan ban bedru ya kita kinyut tadeng tangi i hakani ke PYRTHEI ke bamenta kidan sibun ki breu ki ba pediang yu trai ki ba bot yu trai ki ba em ha kalenti ki jong trai ringi i ka wei ka liang pat kidan sibun ru kita ki ba pediang ni kata kanyut kisan ki he bangi isha ki riu baman ru ki bot ki ba long persha yu BLEI ki ba kran ben yu BLEI ki ba long
kita ki download ki download mau bat ki ba bot yu syaitan ki ba penso bhai syaitan bangi I bakadon kum kata kan ki perthai ki ba so bangi jing so bha jo ka perthai ya ka ban penso si yu blei ki ba bang ye ki jing brai jong ka do ye ki jing brai jong ni ka perthai ban ye ka ba brai yu blei tading ta udan pleng unong shun kumba ujisu ubet ya kaktin kumbo blei ubet itu sembai ubah usoitan ru ubet ya tau sembai ubasnil bau ta ulong unyut lani kita kinyut tading ta kababel ki tu ingi hang ni kiladon kita ki syakri ki jong ni kenra ke baca hang ni kababel kong Raymond ba ulas pe utau kau balbala seiso men kata kilapau kita kinyut ru tading ta habadan kababha kadon ru kabasniu haba kadon ke jing san jong kata ke jing bha kadon ru ke jing san jong kata ke jing sniu ban yi tin jong blei ke tho ingi ya kata ba pleng hakisni ke ba khado nginyo I bha ya kita ki jing san kita ki jing san ba ka babel ka ong ni ba ngapule ke ni ka pon na ka kitab jing pen pau kini kalau nongga bakat duk kitab jing pen pau ka ong kum ni ka ong khat bakat wei mo ka ong kum ni uta ubam hok tu unang le bom hok ba uta ba tengit tu unang tengit ba uta ba hok tu unang le hok ba uta ba khoi tu unang khoi kini kalau ka jing shisha kini ka kitab ka bakat duk jong ka bible But dia yang tangi I bagi sini ki bakadok kadon sia ke jingsan habaro artli ki benta bau tayam uba pop le udang impop sisu bau tau uba imbom hok le imbom hok re kita ki bo hok ki jong try ki nang hok ba ki nang khut ru ngasmo bang haga ni ka por ban perkat ban kelir pi ni ki jingkeli pi don haga ta ka ba ni haga basniu how kau ni haga nyut tadeng ta da pi don how try lada fidan na kahima ng jong blei fidan ha to sumba ai bha pinang bha shishu pinang san shishu pinang khot shishu pinang long jana shishu pinang hok nang hok shishu ngai ka ba kham shil khai kalong ba ka ba susi kalong ba kita ki ba pop ki nang pop shishu kita ki ba tingit ki nang tingit shishu kadan ka jinga san lam ba ka ba ki thu ngi hang ni ba kita ki shakri jong tau kan ra ki lai I ka ta ba ki ong ngin le kum no kan ra Ninja put no ye kini kinyut ne kumno tangan pulih ni ke por ka ongum ne ti haba lewan ki shakri jong utra yeng kili ong uku kenra mem shimla bet usembai babah kalan ka jong me na no te ki yo kinyut u te le tu ye ki u breu bi shon le ekata shakri te ki le kli u me man mangi le tiu no eki pi kini ki shakri ki angel le pi ki angel ki angel ki jong blei kim kwa ban I ka po kim kwa ban I bakan don kata kanyut kat kum ka jikwa ka juki ka long ban penjat no senan ban thiu no senan ban put no senan ban jenrat no senan ya kata ka po ni pet kum ka Sodom bat Gomora di angel jong blei ki angel mo kam nau di ki angel ki jong blei ki bawan ban ye kendo yu lat ba dai ba ki ba penjat no ki ka Sodom bat Gomora ba dai ta ha ka po ka jong Noah Ngi bo blei penjat ia kata ke por ke jong unoa I ta baro ki belami ro Adam hadu Noah baro ploin la penjat no bagi angel ki don be ia kata ka jing isi ke jing ijli ke pop ba ki don ni ke jing angnut ban penjat ban rat no na pang ia kata ka jing sneu re uken ra du ong ye ki angel ngai jisu ong ni ki angel jebu tiul ong ba yo haba pi tiu no I ki nyut pinrat lem ye ukeu babaro kin yami lem hado ka ayam at ti ha kata ka ayam ka jing at nan ong ha ki ba at to ya lom shwai ki nyut te song ru yaki ya ka ban thang yaki henry ya ko pin ya lom ha ka thial jonga utrai ong to kan ra ong shwa ki nya sang shwa ha do da ka por ka ayam at bagata ka di ka jing shisha kan sadon ka ayam at kan sadon bat kata ka ayam at ka de ka ayam ka jingwan ka jong trai ka ayam ya ka bau trai un pen kesan ya kita ki bahok un pen ya kita ki bahok bat un pen jot ya kita ki bahok
Tadeng tak tin juble ge tho ingi. Ung baro al kinya mi lam ma. Haduk ka ayam at. Bangangai habangi ba habaga babha kan nang ba ki bahok ki na hok nang hok ki ba khoi nang khoi ni sha manta kala dei ka poram ka bala dei sha ka ayam at ni sha dan ko kaliang ro ani ki ba pop ki nang pop shisha ba kita ki bam khoi ki sha ki da tengit adu kata ba ki lasan adu kata bagla dei tat ka por jong ka ayam at ndai balai bo blei upendir pat ya kata ka jing at na ba uit palat ya ki brio hadu kata baru ailat baru ai ka por extend ya ka por ke jong bagi brio ken yo ban kalah ka bumot kadang ka wei ka khot na ka tin ke jong blei ka bang kwa ban puli ha ka ni ka por ka ongkum ni ar petros mong balai ke khot ka ba khat san ka ongkum ni tu finya nyo ya kata ka jing SHAH slam utra jongi bakalong ka jing petem balai bu utra u ya SHAH slam tungin nyo ang kakitin ke jong blei finya nyo ya kata ka jing SHAH slam utrai kadai ka jing SHAH slam ke jong utrai kadai ka kabu ia ka bangin kala ia ka bangin yo ia kata ka jing penem dan apreng jong pi kadai ka por le se piong utrai man tau jisu yu tau man akwa abanong fi balai klam man ado menta ka daw kolong udang up na ka menta jong fi ta daw shim ia ka ni kalat wat pendu kai ni ka por ke jong fi kani ka kabu ksiar ya pi ka kabu rupa ya pi ka ba pi haban nyo ye kini kisni ba blei ya sha do kata namar kwa ba pi pinjat mukwa ya pi ba pindu no ai namar ba ka babel ka kren ye kata hagani ka jo ikal nong ni ka khot ka ba kendai ong utrai le tut sepang la ka jingkular kumbadon me nyo ka jingle tut henre ya sha slam ba pi ubam da man yo no nur ban jat no henre barok kin poi shaga jinkala ka bamot pi utrai kwa da lele ro kwa moru ba pala no blei kwa ban yo ba kini gimen sim ki ba ka dar kin lek shatai shaka pung ka ding na mar kata ka diga jakai ka ba shimla thao na ka bantau brio henre yo soitan ba digi angel gi jomo ban yo ki brio bandan hantai ni ani jinjar pala try susi pala tambo umlai na maro blei bigi sno ba ka pop maro blei wa ban pendo ya ka pop kita ki ba keduk ya ka pop ki ba kwa ban pelat ya ka pop ki ba eat ya ka pop ublei wa ban penjot ya ka pop ba kita ki ba keduk ya ka pop kin jot lang ba ka pop dan apreng jo fi keduk pelat ya ka pop fi sno ka pop fi eat ya ka pop aku ba ban fi pendukut no ya jing dai na do mentak kesni pendukut no sendan na maro blei sa penjot ya ka pop man ya pi ba penjot lang no bat ka pop tadeng ta ublei le tut ka bamut open slam udile wan yo pat ya kata ke jing peslam ke jong blei baka biang ya pi ban im kom ni ne ban long sa kom ni henre ba pin kala ka ba mut shisha ba pin wan show cheese chris ba pin yo you try ke jing im ke jong pi ban i no ya kata ka ba pot kata ka ba snil kata ka ba ijli kata ka ba baman ba kata baro u blei o ka babel ke tu ko mo ngi fi men ne unsa lum unsa ot i kita baro ban bread shading Siya kata ding ka bam juglip man tan no ya kita barong hanta ken bat kan long ke jingkor dit ka bakra cha bam jikut ani ka bak thang palat ni ka bak pang palat ka ba nong fi ka ni sni ka bam ta da ka jing e da ka jing sokhya da ka banta jong fi ya pi ki bla pdiang you try pi dan nak hima ka jong blai praise the lord song it palat ya fi ya pi ki bam pat dan ki bedang ya sno ba ka pop ma ong ya pi ka ni sni pendukut no e ka jing dai wanum sno sa ba ka ni ka pop pi so thu ka ni ka jing dai ka jong fi ha ka ni ka protei bo miu brio ka long shisha ka bam dai dan apeng jong fi ka ni ka poram pi shong bat ulok jong ki wei pi shong da per ulok jong ki wei pi la sha i no le si ha ulok kum nor pi bahai ni brio la dan lok bat kum nor pi dan jing dai menta Uniu beriu dang yang shong ta baka tengah kan jong rai pi pat nari pi lek bantu ya uniu tengah jong ki wei haba ong tu ka mot dei nong tu kan tadi ta fi su tu baka ni ka jing dai ka jong fi am kam long dai nga ong fi tang shikin tien pendukut no ini ka jing dai what I ba pin yo uniu beriu pindu no pat you play what I pin yo ini jing sup besipor ba pindu pat ya ka jing kemen ka bam jikot
Kwa benong ifi. Wat ai fin kemen hai ini iba kendiat. Bandan pat hang tai hapung ke ding bom jukut. Ai ba fin SHAH ini ke jing jar le si ke ke jing jong fi kan long ko me ding. Kan long kum ke ba me ding hang ni PYRTHEI BLEI namar kata ke ding kanom la ban jria fi kanom la ban pesni fi. Ai ba fin jinjar sipor ban ye kam fin jinjar bom jukut. Hang tai po du jok ding. Tadi inta kwa benong ifi. Kita kibadan ki extra marital affairs kibadan jingya day piu ba piu tenteng kum briu ta fladan ke tengah hi yang rei fidang dan pat saki wei pat ki tengah ki ba pi bon pi shong sini chatai utrai wi si mo kata wi si ya jing arsap wi si ya kata ga jing pen khen ya kata ga jutang ka phiate ba la ka tengah ka jong pi utrai wi si ya ka pop wi si ya ga jing le jong fi ba e no yo ba pidu no te ya gatai ka bahatam yo pidu no ya kata ka beneng ka BLEI la pen kret nta jong fi ngasu e pi da fila ban dominga fila ban shrai nga fila ban isi nga nga e pi na ban ngam kwa ban e fi bin dan hang ta ya po ka pung gading pin babi bom jukut hang tai de ngam kwa fi bin dan hang tai ngam kwa ba pin e hang tai na mar ka tai kam de ga jaka ka jong pi kam de ga jaka ya ka BLEI la bu nam ta jong pi ka te ga jaka ka jing pin shitom yu soitan ba ki angel gi jomu la dau soitan selang la dau paman selang la da tau mrat cloud tigi nong itu palam ler mo tau nong itu palam ler tigi angel kin selang ha kata ding kan no tam pili fin selang tadi kata ni kwa nong pi la biak nai le pop show kan no ka pop ka ba pi dan mo ka igi ka pop ka ba pi le pi so tho da ino mlong men le kai bat utrai pi mlong men le kai bat ila di Pakai jing im jofi ke day, ke makor or para, lada fila kabre bi kamat ke jofi, ke jing im jofi ke lakot, kum to, ani lakot, pakai jing bishar ke jing klang ke ding, ong ke ting ke jong BLEI, oh ya kita kin ki BLEI bersya, ya utrai ngach pri kendiat di kot utrai pen kan mau kan ke por, pakai ta kalong na distis ke hebru, kan ke lenong ke ba shipo, ani kan ke kot ke ba, punyau ter ke ong kum ni. Ani nga suma nga social kai ka ong ni ka tim ke jong BLEI ka ong henry ke jing kemilenti ba iting ya ka jing bishar ba ke jing klang ka ding ya ka ban bam do ya kita ki nong le persya oh social kai pala de inta kwa ba ong pi ke smi ka man sim jing e da ka man sim shi ka jing so kya ya pi e no e ka pop what's not so ka ni ka pop do no e ke jing so ha jong PYRTHEI ka ba tang shipor man da do no ba sacrifice no it ki baro ba bi no te ki baro o BLEI nang pentut ke jingwan ke jomo udang pensuki te kadau ko long snow day pi kadau ka day pi na so tho ba day mo pi o BLEI udang pensuki ke jingwan ke jomo tading ta kwa ban ngi pi ke ni ke ski ke bam ta ko mangi pa ya ka tin ke jong BLEI try ong ka ayom at kan sapoi but un sawan ban at sisa ya kita kikau bat ye kita kinyot ani ni ada video kikau ka best plat if you lom if you un pelang if you haga tiar ga jumu da ga jaka gola pen kre na maru ong ye kita ki ba ye ki jumu ong ki kuslai na ga dono jong fi ong to nget fio BLEI to nget hangaru ong jisu maraga yeng pa jong adon shibon kita ki pulit shong ne mo ga ni ga nong ga ba khat sao jong yones ga kwa an pule ga ni ga por ka ong kum ne ka ong hakayu khpa jonga don bun ki pulit shong ne lamda kumta ngai thu pi bangan salit no ban kre ka jaka ya pi andang ala lait no ban ala kre ya pi ka jaka ngan wan pat bangan shimti ya pi haladihi bahaga bangal long mga pi ru pi la ban long ani ka jingsu hun churut try ong an lait ban kre ka jaka ya pi Mulai ben krek je kata tiar nak benta kita kikau kelan dan lupa ya kita ken kibadan baru try ya kita ken kiba you jisu kita ken kibadan hak hok ke jamu kita ken kiba imkod kita ken kibadan baru bakod kita ken kiba pen sobha you bakod kita ken kiba gm kiba janai hel try kita ken kindan hak kata tiar kata jaka ke try ula krek lupa anda ke benta jongki ngai tran ker kui ni ke ne ke por ka benta BLEI bu trau SHAH ba ka ba bu ka sniu kan ni don lang u SHAH namar
bu api ya kapor usya na marba nakwa manong yafi umkwa bakawa ya mensim kan chatna kana wat ai fin dan hagi kinyot oi unyot umla ban kala han roi blei ula ban kala tengok syak nyo pi kum kenyot hagi yeng kesam syak nyo syam kenyot hagi emlang kesalang ki perlo perjor kajing em gejong pi kala thala sisa roi blei ula ban kala ya kata kenyot syokau ya kata ka bayap syak ba em pen kala ga ji em gejong pi pen kala klak mentang snow ula ban pen kala ada ula pen kala ya ka syakawan pen kala ro yem yot syakau pin long go jong tra ngai tram le kata haga ji em gejong pi ni ne dua ni ka pon ada pleng jong pi ni ka pon ki bam pat pediang yu tra ki bilang em ga ji em ka pop phim julet just sang phim chu bible phim ju duai phim dan hero ki jing dai bu tra na snow ka ne ka dai ka lat yu pi ka ne ka dai jing khang ka bo bleu dang ple na ka ban ta jong pi ta dai ta shim ye ni ka ka bu shim ye ka ne ka lat anom ai ba kan let no kom ta ha ne ka ski dai tu ai fin rai kut rai rang ba an do ta ka ski pyo la kut jing bot ban bot yu jisu nga nong pai tian to ai ni duai ni ka por na ta ni duai nga snow ba nga ni rap pi ha ni ka jing duai do na pleng jong pi kwa sha ban ka la no pi kwa ban ka la no ni duai ka ba ka por dam no ni duai ong na dien jong trai jisu ngai ngu ye me trai ba menang ai ka ni ka lat yang a bangan ka la menang ai ni ka lat ban pen im yang a na snow ngo te trai bangada snow to me up hado kat ni na mar ba mi e palat yang a hangani ka sngi ko try ngala kut jingbot man bot ya me ko jisu man do man ta ka sngi ya rap yang a try bangan em ga jing em ka ba chop ka jing em ka ba pen so ha ya me ka jing em ka ba me em ha po jonga mangashu try jisu ya rap yang a try map yang a try ai bor yang a try hagar tenge jame jisu na dwai amen ani nga smo hun jurut agar nga sngi bang yo snow pia dwai lang bat nga smo hun jurut shisha nga kwa ban dwai da ka ban ta jong pi ro nga ka por ka ban ta ngan dwai nam ta jong fi try bi et nga sungu palat yang ki kon ki jong me ko try ki bu pediang ye me hagar nga sngi la tho ka kerteng ge jong pi hagar kitab jong ga jing em la nyau ya pi ka ni ka sngi kumu wei na kita ki nong shong shnong ka hima ka jong BLEI na mar pilong si sha ki nong shong shnong jong ka buneng Philippine na balai khot arpo ka kren ya kata mana dok menta ka sngi fide ki jong try fikila long si sha ki senran kita ki shakri contation rang ki jong try pin long si sha kita ki nong bot pa ki nong sakhi yo Jesus Christ bat ya ka jing bha ka jong BLEI ka fila ma ta ka jing em ka jong pi hallelujah ka duai ka kerku fi nom da ka sngi kanon ka bor jing dom kanom la shu ban yele fi kanon ka bor ka jing pen shoi kanom la shu ban pen rem ya fi kanom la shu pen ngop ya fi mar ka ne ka sngi pila long u jing thau ba thmai ka barim ka la do no akmi ki ek baro ki jalong thmai nga duai ka kerku fi fi nang ya na ka bor shi ka bor na ka jing nget shi ka jing nget ba na ka jing job shi ka jing job na ka buram shi ka buram pinang kala menta naga buram shaka buram haka buram ge jong try haka dur ge jong try finang long e duai ge ker khu ye pi bagom jo ye pi ki ba shakri u try ki ba ye u try ba shisha pi ki ba khu i jong try ki ru khu jong ga duai ge ker khu finang la ban em ge jing em ban long jing man toy ka jing em ge jong pi shisha kalakta i ki ba bon bat ke jing em ke jong pi kanang pen em chu igi babon ki men sim trau nang ri unang sumare pi unang pen shat bor fi unang pen sle fi unang pen dap fi da ka boro men sim ba ko chi sha ka jing sok ke jong tra ke jing kemen ke jong tra ka lo ke jing em ke jong pi pa pinang yo ru ya kata ka jing pen pau no trai hala ka sngi ya ka ba pinala ban em da ka jing pen pau na ka ktien ke jong BLEI nga duai nga ker khu ye pi pinang ya yo men sim pinang em men sim pinang long ke sha elam ru how men sim ba ko jingle ko ke jong BLEI pau BLEI kun u Jesus Christ BLEI sim ko kan lo ke ji im jong ha ka thank you Jesus amen amen tran ke ko ye pi ngin sa sha biang la shai ka sngi ha ka wei pat ka khubor step BLEI nang ke ko fi ngin sa kin do pat ko BLEI shi bon amen